Uwe ubriu ubadon jing temu banya kendo sop bat kasamla jong u kapulom no. Hadin ba kibahayeng jong kasamla jong u kilayok kem no yo u na ka jakari hapo kayeng. Kane ka video kala sapriang keleng ha social media ka jingja kadai ka balajia ha ka jela Rajasthan. Kibahayeng kilayok sngeu ya ka jingsawa ka ba khamper hayeng. Kinang mut badai unong tu ubalayok rong hayeng. Kumta kidekot kata kalong yeng kilawat ya barok kawe ka yeng. Hadin kilalap ya uwe ubriu ubalari hapok ka esi. Watla ula persyang ban pet kerat. Henry shem layok lat. Kibahayeng kilayok kem ya ha kapor ba udang syong khap ngiak bha hapok ka esi. Ne katia penmi leer saaj leer pejak hapok yeng. Ula pla ba ulari hapok ka yeng banya kendo bat ka ba iye jong u ha kapor menmet. Markumta kibahayeng kilatim latla ya kita kisijur. Kawe kalong kemi kalaong ba ha kata ka video pej kani. Da ka ba kedeu ya kata ka esi bat ubriu ubasyong ri hapok jongka. Kumno mem ya le rany ban le kumni bat ka jingmut ka basneu.